kublai phi barwa te ka keteng janga ka deglari kan tiling do kumba phijia te bianga kumi Aijingkmen kumba ki pai ba kila trang bani I biang yu sam hasen ma menta ka jing trang jing ki pai ba barwa kala urlang ba ka North East Cloud Production ringkat ba ka jing ya trailang ba ka shwa sim liep film production ba ya ka film Wad Daw in sapen I pai ba no haka ar punyo tarek menta ubnai ba ar hajar ar punrio kata ka bala ak te iba sam bat ringkat ru irimika dakhar yakani ka film Wad Daw in pen I hendrewtali kishu haka shisngi but yakini ki hendrewtali kishu in pen I ka ba khadwei bejemen stam shi bejemen singi lai bejemen singi san beje janmiet nyo bejemen miet ba khandai bejemen miet bas ngotanat e kalong ba yaka jengra Jingpyrkhat na ka film Wad Daw ka bala ak de I sam bat ringkat ru irimika ba bala rwai di ram suchiang in pelat ba haka nyo tarek menta ubanai Bak katakan long hak YouTube channel join Shwas Imlia production hakapor san beji. Kumtang yuan ban petep sapi ki pai ba kinu ki bakloi ban komen yakni ka music video Jingpyrkhat. Yu baning kong ngen ai 8,000 tengka, yu ba ar ngen ai 6,000, yu belai ngen ai san spa, ba ye ki ba komen ba saw hadut saw ponget pat ngen ai free ticket. Ngen ai free ticket ban pat yak film Wad Daw habiju senma haka arpenyo tarek mentau banai. Shushu ngawan ban pentep sapi ba ngen ai khusnam kerpang ye ki ba shad reels hapo Instagram ya ka music video Jingpyrkhat ba ye ki babon views baning kong ngen ai 8,000 ki ba ar ngen ai 6,000 ba ki balai ngen ai sanspa ki ba saw hadu saw pho ngen ai free ticket ban pe ya ka film Wad Daw ba ye ki khusnam in sa sam ha ka ar punyau tarek kata ka de ka sngis dang ban pen I ya ka film Wad Daw ba la da ja ye ki nu ki bam teriak ban wan shim ya ka te ka price ha ka te ka sngi yin sa ai no shawai ba kumju rong akwa ban petep sapi ba shita yo shoban pelat ya ka film in pelat ya ka we ka music video wat kran kai ka bala rwai di arman desiar ba iban pentengan korba ka bala ring der hamu pon bat saksa bat ka jing pentep ka bas ngotanat kalong ba hakate ka arpunyo tatek kata ka de haka shu ka ba khadwei bejia ki bathiet tikat baning kong in ai 6,000 tengka ki bathiet ba ar in ai san spa ba ki bathiet balai in ai lai spa ba yakata in ai ken thei la ka jong bat chen rang la ka jong kum ta pat ba ngin sai kan du bat phi ha ka nyau tarek ba kata ki ba comment ning kong ngin ai 8,000 tengka bat ki ba shad reels ngin ai 8,000 tengka ye ki price sen sa sam menta ubanai kata kan de ar phunyo tarek habiju sanma kublai shibon